Kane ka video ka dei shaphang kawei ka jingïathuhkhana jong ki nong Nagaland ha ka por mynhyndai. Kane ka khana ka dei shaphang uwei u briew uba pyrkhat ba ki blei ki la tuh ïa ka bor jadu jong u. Shisien mynhyndai eh, ha Nagaland, la don hynñiew ngut ki briew kiba dei shipara, tang para shynrang hi. Te kine ki briew ki dei na ka jait bad ka kur kaba ki khot ka Rongmei. Bad u para uba khadduh na pdeng kita ki shipara, ka kyrteng jong u ka dei u Rongmeikai. Te ha kawei ka sngi, katba kine ki shipara baroh hynñiew ngut ki dang trei ha lyngkha, te ki la lap ar tylli ki bseiñ kiba heh bha. Te kine ki ar tylli ki bseiñ, uwei u dei u bseiñ shynrang, bad kawei pat ka dei ka bseiñ kynthei. Te kine ki bseiñ ki la dei shi tnga. Te kumta, haba kine ki hynñiew ngut shipara ki la ïohi ïa kine ki bseiñ, ki la ker sawdong ïa kita ki bseiñ, bad kumta ki la pyrshang ban pynïap. Hynrei ki la ïoh ban pynïap tang ïa kata ka bseiñ kynthei, katba uta u bseiñ shynrang pat u la ïoh ban phet, bad kumta u la lait im. Kita ki hynmen ki la ong ïa u Rongmeikai, shim ïa kane ka bseiñ kaba ngi la ïoh ban pynïap, sa rah sha ïing bad sa shet ba ngin ïa ïoh ban bam, katba ngi pat ngi dang ïatrei ha lyngkha. Kumta u Rongmeikai ruh u la shim ïa kata ka bseiñ kaba ki la ïoh ban pynïap, bad u la rah sha ïing trep. Bad ynda u la poi ha ïing trep, u la pom ïa kata ka bseiñ haduh hynñiew lyngkhot, khnang ba uwei pa uwei u hynmen jong u un ïoh ïa la ka jong ka jong ka bynta. U Rongmeikai hangta u la kyrkieh ha kaba bun kam na ka bynta ban pynkhreh ban shet ïa kata ka doh bseiñ. Te kumta u la leit ban tong um khnang ba un ïoh ban shet ïa kata ka doh bseiñ. Hynrei um tip pat ba uta u bseiñ u la bud ïa u tad haduh ba u la poi ha kata ka ïing trep. Te haba u Rongmeikai u la wan phai na kata ka jingleit tong um jong u, na jngai u la ïohi ïa uta u bseiñ shynrang ba u la leit rung ha kata ka ïing trep. Bad u la rah ruh ïa kawei ka snieh jong u dieng uba ki khot u Langchi. U Rongmeikai hangta, ha ka jingsheptieng bad ha ka jingkhynñiuh, u la rieh ïa lade ha kawei ka jaka, bad u la peit ba aïu ba uta u bseiñ un sa leh. Te hangta u la ïohi ba uta u bseiñ u la bam ïa kata ka snieh dieng, bad u la buh ïa kata ka snieh dieng kaba u la dep ban bam ha ki bynta jong kata ka dkhot jong kata ka bseiñ kaba la ïap. Te ha ka jingsngewphylla ka jong u Rongmeikai, kita ki dkhot kiba u Rongmeikai u la dep ban ot ki la sdang ban ïa join biang. Te kumta kata ka bseiñ kynthei ka la im biang. Kumta kine ki bseiñ baroh ar tylli ki la ïaphet noh shapoh jong kata ka khlaw. Ba u Rongmeikai pat hangta um nang kren bad um nang ïaid shuh, namar u la sheptieng bad ïa kaei kaei kaba u la ïohi um sngew lah ngeit shuh. Te hadien katto katne por, ki para bad ki hynmen jong u Rongmeikai ki la wan phai sha kata ka ïing trep. Te hangta u Rongmeikai u la ïathuh ïa ki ïa kita kiei kiei baroh kiba la jia bad kiba u la ïohi. Te kita ki hynmen jong u Rongmeikai kim ngeit ïa kaei kaei kaba u Rongmeikai u la ïathuh ïa ki. Bad ki la ong ïa u, me shu thok bad me shu jler ïa ngi, dei namar ba me jai tuh ban shet ïa kato ka doh bseiñ. Te na kata ka daw me shu thok bad me shu jler ïa ngi. Te hangta kine ki hynmen baroh ki la shoh bad ki la bom ïa u Rongmeikai haduh ba u la blu bad u la saw lut ka dur ka dar bad ka met ka phad jong u baroh. Te u Rongmeikai u la kyllon ha madan bad um nang shuh ban ïeng. Te hangta u la kyrpad ïa kita ki hynmen jong u bad u la ong ïa ki, sngewbha buh ïa nga ha trai jong uta u dieng Langchi. Te kumta kita ki hynmen jong u Rongmeikai ruh ki la rah ïa u bad ki la ïeh ïa u ha trai jong uta u dieng Langchi. Te u Rongmeikai haba u la don ha trai jong uta u dieng tang marwei hi, u la sdang ban shim ïa kita ki snieh jong uta u dieng bad u la pynlwet ïa ki ha ka shyntur jong u. Bad kumta u la tah ïa kita ki snep jong uta u dieng ha ka met ka phad jong u bad ha ki shyieng jong u kiba la pait bad kiba la mong. Te ha ka jingsngewphylla jong u rongmeikai, ba tang shiphang hi kita ki jingmong jong u baroh bad kita ki jingpang jong u ki la khiah, bad u la lah ruh ban ïeng bad ban ïaid nangta. Te kumta u rongmeikai u la pyrkhat ha lade ban leit phai pat sha ki hynmen jong u sa shisien pat, te um treh shuh bad um sngewdonkam shuh ban leit phai sha kita ki hynmen jong u. Bad ban leit phai sha la shnong ruh um sngewkwah shuh. Te u rongmeikai hangta u la pyrkhat ha lade bad u la ong ba un leit kat shaba u lap bad kat shaba poi. Te haba u rongmeikai u la leit, ka la jia ba u la poi ïakynduh ïa uwei u ksew harud jong ka lynti. Uta u ksew u la thiah ha madan bad um nang shuh ban ïeng, namar uta u ksew u la mynsaw jur bha. Te u rongmeikai haba u la ïohi ïa uta u ksew, u la shim ïa kita ki snieh jong uta u dieng langchi. Haba u la tah ha ka met jong uta u ksew, uta u ksew u la koit bad u la khiah bad u la nang ban ïeng. Bad hangta uta u ksew u la bud noh ïa u rongmeikai kat shaba u leit. U rongmeikai ruh u la khot kyrteng ïa uta u ksew da u Langbung. Te naduh kata ka por une u ksew bad u rongmeikai ki la dei shi paralok kiba ïajan bha. Te ha kawei ka miet, katba u rongmeikai bad u Langbung ki dang ïaid lynti lyngba jong kawei ka shnong kaba rit, te ka miet ka la lap ïa ki. Bad kumta u rongmeikai u la ïakynduh ïa kawei ka briew kaba la tymmen. Te kumta u rongmeikai u la kyrpad ïa kata ka briew ba kan sngewbha ba kan shah ba kin sah miet lem ha ka ïing jong ka. Te kata ka tymmen ruh, namar ba ka long ka briew kaba bha bad kaba sbun, kumta ka la khot ïeit basa ïa ki ba kin sah miet ha ka ïing jong ka. Te haba u Langbung bad u rongmeikai ki la sah ha ïing jong kata ka briew, te ynda la poi ha shiteng synñia jong kata ka miet, katba u rongmeikai u dang ïohthiah bha, kyndit kyndit u la ïohsngew ïa ka jingpyrta bad ka jingïam jong ki briew. Te haba u la khei, u la ïohsngew ba kita ki briew kiba ïasah marjan ki la ïaïam bad ki la ïapyrta. Te kumta u rongmeikai u la kylli ïa kata ka trai ïing ba jia aïu. Te kata ka trai ïing ka la ïathuh ïa u rongmeikai ba don ka khun jong kita ki briew kaba la shitom jur bha. Te ha kata ka miet ki la mut ba ka la ïap noh. Te na kata ka daw ki la ïaïam bad ki la ïapyrta. U rongmeikai u la ong ïa kata ka trai ïing ba kan sngewbha ban kylli na kita ki briew ba kin ai aïu ïa u lada u lah ban pynkhiah bad ban pynim ïa kata ka khun jong ki. Te haba kata ka trai ïing ka la leit ban kylli na kita ki briew, ka la wan ban ïathuh ha u rongmeikai bad ka la ong ïa u ba kita ki briew ki la kular ba lada me lah ban pynkhiah bad ban pynim ïa ka khun jong ki, kin aiti ïa kata ka khun jong ki ba kan long kum ka lok ka jong me, bad kin ai ruh ïa me ïa ka spah bad ka phew. U rongmeikai haba u la ïohsngew ïa kata, u la mih na kata ka ïing kaba u la sah miet bad u la leit ha ka ïing jong kita ki briew. Te haba u la poi hangta, shibun ki briew kiba la don kiba shong hangta. Te haba u la ong ïa kita ki briew ba kin mih noh baroh na kata ka kamra kaba kata ka kynthei kaba pang bad kaba ki mut ba ka la ïap, u la beh ïa kita ki briew baroh bad u la don tang ma u bad kata ka briew kaba pang ha kata ka kamra. Te haba u rongmeikai u la sei ïa kita ki snieh jong uta u dieng langchi, haba u la pynkhreh ïa kita ki dawai bad u la tah ha kata ka briew, te kane ka khun jong kita ki briew ka la khiah bad ka la im biang sa shisien. Te haba ki briew ki la ïohsngew ba kane ka kynthei ka la jyrhoh, te hangta baroh ki la ïakmen bad ki la ïashad kmen, namar ba ka la khiah bad ba ka la im biang kata ka khun jong ki. Te ynda la shai pat, kumba ka kmie bad kpa jong kata ka briew ki la kular ïa u rongmeikai ba kin aiti ïa kata ka khun jong ki ba kan long ka lok jong u. Te kumta, haba kata ka khun jong ki ka la khiah bad ka la shait bha, kine ki kmie ki kpa ki la pynkhreh ban pynïathoh noh ïa u rongmeikai bad ïa ka khun jong ki. Te haba ki la ïathoh, ki la ai ruh ïa ki ïa ka ïing ka sem ba kin ïasah ha kata ka shnong ka thaw. Te naduh kata ka por hi, u rongmeikai u la long u briew uba paw nam bad uba don burom bha ha kata ka shnong ka thaw. Te ki briew na kylleng ki shnong ki thaw ki shait wan sha u ban leit shim dawai na ka bynta ki jingpang kiba pher bapher. Bad ki briew ki khiah da kata ka jingsumar bad kita ki dawai jong u rongmekai. Ki sngi ki por ki la nang ïaid. Ka nam bad ka burom jong u rongmekai ka la nang khraw, ka la nang khraw. Te katba u rongmekai pat um ju ïathuh ïano ïano ruh shaphang kita ki buit bad kata ka jingstad ha kaba kumno u sumar bad ba u pynkhiah ïa ki briew. Wat ka lok jong u ruh um ju ïathuh ïa ka shaphang kata ka rukom kaba u sumar ïa ki briew. Bad dei namar kata ka daw ka lok jong u rongmekai kam tip ïa kata ka rukom kaba u ai dawai bad kumno ba u shna dawai haba u sumar ïa ki briew. Te ka la jia ha kawei ka sngi, katba u rongmekai bad u langbung ki dang leit sha lum, ka lok jong u ka dang sar bad ka dang pynkhuid ïing. Ka la jia ba ka la lap ïa kawei ka synduk ha kaba u rongmekai u la buh ïa kita ki dawai jong u, kiba dei kita ki snep jong uta u dieng langchi. Ka lok jong u, haba ka la ïohi ba kita ki dieng ki la ktieh bad ki la jan pyut, kumta ka la sei ïa kita ki dieng baroh napoh jong kata ka synduk bad ka la thad ïa ki ha ka sngi. Te ynda la poi shiteng sngi, haba ki blei sngi bad ki blei bnai ki la ïohi ïa kita ki dieng ba ki dei kiba don bor bad kiba kordor, kumta kita ki blei sngi bad ki blei bnai ki la wan hiar bad ki la shim ïa kita ki dieng baroh. Kumta haba ka lok jong u rongmekai ka la ïohi ïa kita kiei kiei baroh, kam lah ngeit shuh ba balei ba kine ki blei sngi bad ki blei bnai ki wan shim sa ïa kine ki dieng pyut ruh. Te ynda la jan miet pat, haba u rongmekai u la wan na lum, ka lok jong u ka la ïathuh ïa kita kiei kiei baroh kiba la jia ha kata ka sngi. U rongmekai haba u la ïohsngew ïa kata ka khubor, u la sngew bitar lep bha ïa la ka jong ka lok. Hynrei um lah pat ban leh kumno kumno ruh. Ka dei ka jingbakla jong u hi ba u khlem ïathuh ïa ka shaphang kita kiei kiei baroh. Te hangta u rongmekai u la wad ki lad ki lynti ba kumno un leh ba un ïoh pat ban shim biang ïa kita ki dawai bad kita ki tiar kiba u ju pyndonkam. Namar kine ki snep jong une u dieng langchi ki dei ka bor kaba u lah ban pynkhiah ïa ki briew kiba pang ha ki rukom kiba pher bapher. Te na kata ka daw u rongmekai u la wad ki lad ba kumno un ïoh ban kurup biang ïa kita ki dieng langchi. Hangta hi u rongmekai u la kut jingmut ha lade ba un shna noh da kawei ka jingkieng kaba jrong bha kaban kot shaduh ki suiñ bniang. Bad da kata un lah ban leit shim biang ïa kata ka bor na kita ki blei. Te hadien nangta u rongmekai u la pyrta shnong bad u la khot ïa ki mrad baroh ha khlaw ba kin wan ban ïarap ïa u ba un shna ïa kata ka jingkieng. Hynrei kaba sngewsih pat ba don ïa kawei ka jait mrad kaba u rongmekai u la klet ban khot. Bad kata ka mrad ka dei ka ñiang tyngkrong. Te kane ka mrad ka la pyrkhat ha lade, namar ba kim shym la khot ïa ka, ka la sngew rem bad ka la sngew bitar, namar ba ki la kyntait ïa ka na kata ka jingtrei ïa kata ka kam kaba khraw. Te kane ka ñiang tyngkrong ka la ong ha lade ba kan pynjot ïa kata ka jingtrei jong ki, namar ba ki la kyntait ïa ka. Te katba kine kiba la shah khot sha kata ka jingshna ïa kata ka jingkieng kaba khraw ki dang ïatrei shitom bad briew bad mrad, kane ka ñiang tyngkrong pat ka la sdang ban trei ïa ka kam jong ka ban pynjot ïa kata ka jingkieng khyndiat pa khyndiat. Te ynda ki la dep, u rongmekai bad u ksew jong u, u rongmekai u la ong ïa u ksew jong u, u langbung, ba un kiew ha shuwa jong u. Te u rongmekai pat un sa bud nadien. Te haba u langbung u la kiew ïa kata ka jingkieng, u la ïoh ban kiew da kaba suk haduh ba un da poi ha bniang, khlem kano kano ka jingpynwit bad ka jingpynthut. Te ynda u rongmekai pat u la kiew, katba u nang kiew, kata ka nang long kaba eh ïa u, namar kata ka jingkieng ka la sdang ban khih. Bad khatduh kata ka jingkieng ka la dkut noh mar shiteng, bad u rongmekai u la hap noh sha khyndew. Namar ba kita ki niangtengkrong ki la bam bad ki la dait ïa kata ka jingkieng bad ka la dkut noh. Kumta u rongmeikai u la sah noh sha khyndew bad um lah shuh ban kiew sha bneng ban leit shim ïa kata ka bor jong u ïa kaba kita ki blei ki la tuh. Kumta u rongmeikai naduh kata ka por um lah shuh ban pynkhiah ïa ki briew bad ban pynim ruh ïa ki briew, namar ba um don shuh ïa kata ka bor. Te katba u Langbung pat uba la don sha bneng u la sngew bitar namar kata ka jingshah lehbeiñ jong u kynrad jong u, u rongmeikai. Te kumta naduh kata ka por u Langbung u la sngew bitar ïa ka sngi bad ïa u bnai. Man ka por ba u ïohi ïa ki, u la wiar ïa ki bad u la kwah ruh ban pynhiar kput na ka bynta u kynrad jong u, u rongmeikai. Te naduh kata ka por man ba u bnai u bam hynroh ïa ka sngi, ki briew ki ong ba u Langbung u la bam ïa ka sngi bad ïa u bnai namar kata ka jingpynhiar kput jong u na ka bynta u kynrad jong u. Paralok, kane ka jingïathuhkhana ka la poi noh sha kaba kut. Hynrei ka don ka jinghikai ïa nga bad ïa phi khyndiat na kane ka jingïathuhkhana. Kynmaw, lada dei ba u rongmeikai u la ïathuh bad u la pyni ïa ka lok jong u ha kaba kumno u la shna ïa kita ki dawai bad kiba kumno ki tiar kiba u pyndonkam, kita kiei kiei baroh kin ym jia ïa u. Bad kita ki blei sngi bad ki blei bnai kin ym ïoh ban tuh ïa kita ki dawai bad ïa kita ka bor kaba u lah ban pynkhiah ïa ki briew. Te kumjuh ruh paralok, kane ka story ka hikai ïa nga bad ïa phi ba kynmaw, lada phi don kaei kaei ka jingtip kaba phi don, lane phi don kata ka secret kaba kyrpang kaba kiwei kim dei ban tip, lane kam long kaba bit ban ïathuh ïa ki briew. Hynrei kynmaw pat ba kin don beit ki briew, la ka long iwei lane arngut, ki briew kiba don hajan jong phi, ki briew kiba phi lah ban shaniah. Na kata ka daw, wat buhrieh ïa kata kaba phi tip na kita ki briew kiba phi lah ban shaniah. Namar ha ka por kaba phi donkam, kita ki briew ki lah ban ïarap bad ki lah ban kyrshan ïa phi. Te tang kumta paralok, nga ngeit ba phi la sngewthuh ïa kane ka story bad ba phi la ïoh ruh ïa ka jinghikai khyndiat na kane ka story. Te lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like ïa ka bad wat klet ruh ban subscribe ïa kane ka channel. Te ngin ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.